Ka jing yaki persya ya ka anwaf kala kelalong ka jing kelumar biang hamoshirbat lapen pra ya ka office jong UMP jong ka TMC ka jing kelumar kalami biang ha West Bengal Moshirabat district men ha ka ngithoding ha ka por balapen long ya ka jing yaki persya ya ka anwaf balapen kala ha ka por baki briu kilatang ya kawe ka jib jong ki pulit bat pen praya bonteliki kali bat ki thok hakathan jang por la pen praru ya ka office jong MP jong ka TMC nakate ka than u khalilo reman la penjari ya ka kenhun pulit ka bahe bha hakate ka than bat la penjari ya ki hukum khang la pen sangeru ya ka internet hakate ka distrik la penjari pulit bat kidang sensyar ya ketika tany ngidang pentik kena ya ki jingjulor ong magistrate distrik ka Moshirabat u Rajarsi Mitra haka kot kubor de Indian Express katkum ka jingong jong ki pulit dakis pangut ki briu ki lapakhang ya ka surok National Highway Khatar haka jingking Syajurmur Hajan Dhulian kabahap hapo ka Jangipur subdivision haka ngithoding haka no paisngi ban persya ya ka anwaf amendment